Ka shah score bha ïa kane ka Gospel. मैं चाहता हूँ कि आप ध्यान से सुनिए। Hallelujah. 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 Trai ngi pynbna ïa ka kyrteng ka jong U Jisu kane ka jaka, Trai ngi pynbna. Ho shira laba kalaba shekere bebe yanda. Shira na yanda na ba shokoro lobo yande. Shira na yanda na ba sekere bebe yan, Trai. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Ki khohsiew kin dem mynta. U thylliej ba u hap ban phla. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki khohsiew kin dem. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki khohsiew kin dem. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Ki khohsiew kin dem. Kin pait baroh ki mynsiem bymman. Kin thep na kane ka jaka. Nga durok ki mynsiem. Kin thep la ka sngi. Kin ïap la ka sngi. Nga durok ki mynsiem bymman. Thep na kane ka jaka. Nga tim ki mynsiem jingdom. Shikalama kala pate. Kele pete le mente. Kele kendi anta. Ke shikere bete. Kushala baba ya talama yande. Ki mynsiem ksuid, ki mynsiem bymman. Oh, mynsiem ksuid, mynsiem khrei. Ka tamasa, ka jingdom, ka mynsiem ksuid, ka mynsiem khrei. Thep na kane ka jaka. Kan kdiah, kan kdiah, kan kdiah, kan kdiah. Kan kdiah lut. Every knee shall bow. Every knee shall bow. Every knee shall bow. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every knee shall bow. Every tongue will confess the name of Jesus Christ. Father, Father, Father. Oh, Jisu, pynpaw ïa ka burom ka jong me kane ka jaka. Oh, Mynsiem jong U Blei. Open the floodgates of heaven right now, Lord. Lord, I pray. Father, ko Kpa, plie ki khyrdop jong ka bneng, Trai, kane ka sngi. Ngin ïohi ka burom jong me, Trai. Hallelujah! Hallelujah! Ka Baibl ka ong kumne. परमेश्वर का वचन कहता है। U Blei u ïeit ïa ngi. परमेश्वर हमसे प्रेम किया। Hallelujah! Hallelujah! Ngi tip ba U Blei u ïeit ïa ngi. क्या हम जानते हैं कि परमेश्वर हमसे प्रेम किया है? Amen. Amen. Ka Baibl ka ong. Bible कहता है। U Blei u ïeit ïa ngi. परमेश्वर हमसे प्रेम किया। U la ai u khun jong u. कि अपने एकलौते पुत्र को दिया। Sha kane ka pyrthei. इस संसार को। Ban pynim ïa ngi. ताकि हमें बचा सके। Kiba ngeit ha u. जो उस पर भरोसा करेगा, Kim jot shuh. वो नाश नहीं होगा। Kiba ngeit ha u. नहीं करते, वो Ka jingpynim. उद्धार Ka wan. आता है। Ym dei ïa baroh. सभी के लिए नहीं है। Ka jingpynim. उद्धार Ka wan. आता है। Ym dei ïa baroh. सभी के लिए नहीं। U Blei u ïeit ïa baroh ki briew. सभी संसार को। Hynrei ka jingpynim. लेकिन उद्धार Ka khlem wan. नहीं आया। Ïa baroh. सबके लिए। Hynrei ka Baibl ka ong. लेकिन बाइबल कहता है। Ka jingpynim. उद्धार Ka wan. आया। Tang ïa kita kiba ngeit. केवल उन पर जो विश्वास करते हैं। Tang ïa kita kiba ngeit. केवल उस विश्वास करने वाले। Kiba ngeit. जो विश्वास करते हैं। Kin ïoh jingpynim. वो उद्धार है। Namar U Blei u ïeit. परमेश्वर प्रेम करता है। U Blei u ïeit. परमेश्वर प्रेम करता है। 2009. 2000। 2009. 2019। Ha ka por ba nga nang shong nang duwai. जब मैं प्रार्थना कर रहा था। Ha ka por ba nga shong nang duwai. जब मैं परमेश्वर के साथ बैठा था। Ha kane ka sngi. आज के दिन। Ha kane ka sngi. आज के दिन। मैंने अपने आप को बंद किया। Ka mynsiem jong nga ka la shah jrong. और मैंने आत्मा को उठाया। Nga ïohi uta u briew ba rah ïa nga. मैंने उस व्यक्ति को देखा जो मुझे उठाया। Uba khraw. महान। Ha ka por ba nga ïohi. जब मैंने देखा उसे। Nga ïohsngew ïa ka sur. मैंने आवाज को सुना। Nga ïohi ki dak ha bneng. मैंने उस चीज को देखा, उस आकाश में। Ka dak kaba ong kumne. जो लिखा गया ऐसा। Ïoannis 3:16. यूहन्ना 3:16 में। U Blei u ïeit ïa nga. परमेश्वर मुझसे प्रेम करता है। U Blei u ïeit ïa phi.